Kumno kani ko perthai ke sedang manlong. Hatu kani ko perthai bat ke aka baro ki badon haka. Ki sedang nak ta ke Big Bang bat nang ta ke aka baro telah culong la ke long hi lang pakai evolution. Ne don unong tau bala tau ya ke aka baro. Bun ki scientist ke bangit play ki atheist ki ong ba kani ko perthai kani ke universe bat baro ki badon haka ki sedang nak ta ke Big Bang. Jing thai jong uta ukan jamar berit bat beklan bore bagi ong a condensed particle with infinite denseness and heat. Uta particle upthei hakipor kamba katlai point pra billions na muncul. Nagata kajing thei jong tau particle a point of singularity ki semi ki galaxies ki Milky Ways ki klor ki planet bat kine ki bemi na utau particle ki sapriang lani ki expand bat ki peja suki kamba katlai point pra billions nem bat kumta la pelong ya kani ki universe lani kani ki perthei ban long kamba kelong mentah. Don kumba chispa atusan billion teliki galaxies atho billion trillion teliki klor. Hagat solar system jong ni don prata lagi planet dan ke perthai bang chong ka de ka wei naki bang don wei klor bang khot sni naga ta jing thai kan ke planet bang chong kala long bat kumba saw point san saw billions nem las dang ban mi jing im ini ke single cell organism hagat ta nam dan ke prebiotic worm pon kumta suki lang bagai evolutionary process kimi saki wei pat ki jai badon jing im tentu ya obriuru ta basically kene ke Big Bang Theory ka ong ba kene ke perthai bar ke baro nadu ki klur ke sni upanai ki lum ki wa ki deng ki sek ki mrat ki baim sla kandeu bat ha ki sim ki do bat ki briu ki mi nagata ke jingthli lene ke jing suda ha ka basdang om don aa don tang ke jingthli bat jing suda ban nagata ke jingthli lene jing suda ki mi lut ke baro all things time space and matter came out of nothing ki ong kini ki evolutionist dan kita ki bangit hal ta Big Bang Theory tongin examine no yakin ki theory bat balai ki long ki bamla banjia banangko ke jimut ke science kamut knowledge dan ki jingtip lani ke bangil laban page benya lani observe bat pensisa lani experiment kumta ke teori jong ke Big Bang kamde ke science namar da lele onamla ban page benya bat ban pensisa ya kini ke teori bat kalau perca ya ke science namar daleleru ke jingkali leni ke jing sudah karena melaban peni aa dibengek ya kini ke teori kim laban jubab na umi uta particle barit bat baklan bore kicungit ba udon namar kata kadau ke Big Bang tamde ke science andre gede ke jingit the bible part ke yathu ini ha ke ba menengkong haba ublay ula tau ya ke perthai Genesis iwe ngitip ba udon unong tau naman yo iya ke jing tau kumju ngitip ba don unong drodur dan ne painter habang yo iya ke dur bala dro ngitip ba udon mystery chnayin habang yo iya ke ying la ne ke dur bala dro kimla ban chumi la kamihi kabar haba don kano jing thai ni yo iya ke jing jot jing pra om ke jing renti ande ke jing renti jong ke ne ke universe dan ne ke perthai kalong ke ba ipala keluksa ke jingjingai na ke sengi chak ke planet bangi chong ke earth kalong kumba chispa 10.sausan million kilometer lada ke jingjingai ke duna tangkan diat ngin yap na ke jingklui lada ke jingjingai ke pala tangkan diat ngin yap na ke jingkriat handri unong tau la pelong ya ke jingjingai kat ban biang kenang bandon jing im hande sla perthai nalor ki wei ki planet ha ke perthai baro tang ha ke perthai ke earth medon jing im namar bo blay la thau khnang ya ka bandon jing im pumbala tho ha ka kten blay ki wei de ki nupsa ban ban i ya ka jirenti jong ka universe la de kwa ban war bnya chu kila ban pulai chipangka gravitational constant but cosmological constant kabala ke evolution theory ka ong ka jing im ha perthai ka sedang na kata ka prebiotic worm pon da ka jing ikle lang ki chemicals beper kumba saw point san saw billions nem muncul hagawe ke content ki ong baki badon jing im baro kimi na ki bom don jing im biogenesis living from non-living Bu Francesco Redi saintis supana Italy haus namci jaran ruspa ripopra ule ka wei ke eksperimen ban pen ba kano ka badon jing im kam la ban ni na ki bom don jing im ubu sang tali ki do masi lengkot bala chet ba hagi sang tali ki q dan ki glassja atli utap yaki atli bat ue klem tap hakita ki ba klem tap ki skan ki yo ban boy andre hakita ki ba tap mo ban
kim yo ban boy ka ke ba ulap na kata ka eksperimen jong ukalong baha kita ki atli ki ba klem tap ki mi ki ksan henry ha kita ki atli ki ba la tam mo pat ki klem mi ki ksan kum ta usnu thu ba omla ban mi jing im na ki bom don jing im ka nuksa ka ba ke evolution theory ka ong ki tngau ki kalabriu suki da ki million pelikisnam ka jingli kalong la da ki tngau ki kalabriu balai ngimla ban yo i uba shiteng tngau shiteng briu la nei prapo persen tngau arpo persen briu lada kli kum kini kicingkli ki evolutionist dan kita ki bangit hakata ke evolution theory kin ong ngimla ban yo i namar ba kadon kam ya ke evolutionary process ban tre kam da ki million telikisnem kum tang ngimla ban yo i hanrei kata ka dei tang ka jing mudur dan ki jing jongki ki evolutionist ki chu mudur ban nge ya ke evolutionary process hanrei kim don sakhi sebut ki dei tang ki jing mudur ban jing jongki hawai ke evolution ka dei ki jing kam dei ke science namar kita kadau the big bang theory but the evolution theory kilong kiba bakla aga jing batai jong pi jing stang jong kene perthai gane gane universe but ke jing don jing im hang ne hasla perthai hatu kumno pat kene perthai kasdang ha ka ba meneng kong haba ublei ula thau ya ka perthai nanta ublei ula hukum ai ba ki kindap da ki babun ki kenja jing thau ba im but ai ba kasun kandap da ki sim ai baka kandeu kan peni ya kijai marat baro ki jingri bat ki marat klau ki barit bat ki bahe nang ta oble laong mantapat ngin ya thau ya ki briu ki nongkum mangi bat srim ni ki don ka bor halor ki dokha ki sim bat ki marat baro ki jingri ni ki marat klau ki barit bat ki bahe Kumta udon unong thau ya ke baro